to hakini ke por pat ngadoni ke ban aingu biang yo blay bo blay ple biang yo ngai ke ni ke lat ye ke ban yo ban wan shipi sashisien daga ni ke jingkren ke ban ngadon man ai shipi mata ke sngi kadai ke jingkwa jonga kadai ke jing angnut jonga rupangan ai ke jingkren malaga por bat kadai ke jing trang ke jing sliang ke ban ngadon ke dot ya ke ban pen poy ke ktien ke jok blay shakeleng ke riba ke jait pen rio ada kwa ba shibentana ke jing shakri ke bangila ke long bangin pen priang ini ke ktien ke jok blay keleng ba ke riba ke jait pen rio jangi kan yo ban tip ya ke ktien ke jok blay ke ba im na mga yo i ba mdan lat ya ke riba ke jait pen rio jangi mdan shu ke no ke lenti jong ke jing ya da nang no ru dei satang blay bat da ka bagi sngot ho ya ke jing shisha jong ke ktien ke jok blay na kita daw ngadon hakini ke poru ya ke ban shim kabu leng bagi ni ke voice message ya ke ban pentip biang shipi ya ke ni ke jing pentip ke bang ala juong mentala kumba arlai sien bakum ke jing shakri Grace Worship Center in dap san snem aga arfu sautrik jong ni bunai Julai arajar arfu ar tengin rakhi ni ke jing dap san snem nadu ka arfu artrik jong bunai Julai arfu lai bar arfu sau ke program kalong arfu artrik janmet kalong ribuji arfu lai ru kalong ribuji janmet bat aga arfu sautrik ngin long ha kapor khat we bije min step bat ha kapor sau bije janmet hapo ketuka medu grandi hall hang tai jao lum batiman jan jongka school sankasi ha ketuka lat kumjo tengi kerpat ifi ngani gede ke jingkerpat ke jonga bala kalong ko bala ngakwa banganyo ifi baro bafin poilang ha gani ke jingseng namar kani kani rap yingi bangin tip adukan no piyo jingger khu bar adukan no kalong ke jing mento ifi ke jinghikai jungi nang ke tien ke joplay te shisien agani ke sansnam ikerpa de fi fin soba me poilang an pelai por ana fila banwan bro lai sngi na fila banwan ar sngi na fila banwan hage sande kat ka bo blay wala me fi tengi community bang ini shambat fi bat kan ke jingger khu ko bkhraw nga kerpat ro la da pikin mau lam me gane ke program ke jing duai kalau ke jing mentoy ke bkhraw na mangi kwa ban ai ye gane sa jisen bro lai sngi na ke live telecast hai ka bangin ai po ke YouTube channel ngi de kwa ye ka ba ngin yalap yo jis pris ngin yalap ke ktien ke job ngin kran ke ktien ke job lai hagini ke jing sen bro lai tli dakalenti daga jing tmu ko bangi kwa ban pen bana ya ktien ke job lai kelang ke menta ke singingan beteng biang ye ke jing hikai ka ba ngidang sateng ban ngania hikai ke ni le se nadu ke ni ka Monday se ke ni ka ban wan ngalak banom aisyu de gini part 4 part 5 part 6 namar kala jerong ngalak ban shishim be tangi gi kentien jongani ge ju hi ge jing kai bat ngan sa ai kerteng kum tai gini ge jing kai de menta ge sngi ngin ya puli biang ge ni ka gospel ge jong Matthias ko long ko besan nadu khat ge balai nang ba kan pen gen mau phi ye ge ege bangala hikai na ge jing hikai ge jong jisu Halor jong lo suk ki beduk ha ge men siem na ba jong kilong ge hima gi beneng suk ki besngosi na ba on pentengan iki suk ki bejam not na ba kini yo ege kendo suk ki betengan ba ki besliang ge hok na ba on pendap iki suk ki be isen ai na ba on isen ai iki ngasutnat bangala yo kren ni ge ba on suk ki be isen ai na ba on isen ai iki nganget kala long ke jing mentoy ka ba kham kraw yu ke jing im jong pi api nom ya like na ke ni ke subject na mar ke dei ke badan kam yu ke jing im jong pi te menta ke sking ni pet yu ke ni ke khat ke bofra ke ni ke khat ke bofra ka ba ji sui kai ke dei ka wei na ki khat ki ba kodor palat ki ba nga kwa ba ngan pen shai fi kat tu kat ni kham jrong ngan kren tangi ke ni menta ke sking
kata kadai kabau Jisu ang suk kibakot hagadonot nabakin yo yo blay. Suk kibakot kadonot nabakin yo yo blay. Ngala ong lupai fi wat le perkhat bapin kerki ya gani namar ngakwa bangan dapan syai namar gani ka Jinghikai ka bau Jisu kuren kide ki kentien ki ba jeliu ki ba yar ki ba sengau tenat ki ba dan nong rimru bat ki bala banyalamini syaga jing syakuri blai ka ba shisha habau Jisu ang suk ki ba khoi agadalo kani ga juk ketien ngan ong biang sejisian ketien suk hang ni kawan de ketien bless lani blessed kani ketien pi kamut ru ka jingger khu kan long yi ba khoi ka don anda bu tar ko long bala ker khu yi kita gi ba khoi ka don lani ka jingger khu yi kita gi ba khoi ka don ma ka don ka jingkular pa ong ni na bakin yo play fi ladang kren yi ni ka ktien ka ba ong suki ba khoi ka don ngan dapen i bahai fi kat kum ka jing shai ka ba don na ka ktien ka jong play fi ka do not jonga ba jong fi ma ba ngi kren ga do not ngi kren ni ga jinglong ko ba support so ka jinglong man sim jongi jong mana maru brio de u ba kan jaman sim udon ga do not ka ba ngi o mangi ka do not ga jing sha ga de ga man sim ta ga jing em ga ba kren ga jing mo ti prakhat nang ta u shong sa ga ni ga met ka ba long ga yeng ga ba nu brio shong Tinga kwa bangan peni fi ga ni ga do not chong brio Fi kat kum ka jing shai ga bangayo ina ga Bible ga do not jong brio. Ngayo ibo bleu la da kren shai ga do not jong apa jong fi kren bai kum tahi. U ong kum ni u blei ya ga do not jongi. Mde ba ong ga ni de ba ong blei. Tenga kwa ngini pe kum no bleu ong ya ga do not jong brio. U ong kum ni ga kitab Jeremiah ga nang ga ba khat nyaw ga khat ga ba khandai bat ga ba shifo. Sengap ngan puli wang. Ka donot ka kam syukur bani eki e baro berkalong ke besnio klem jingkermen uda ong ni u ubala ban itu ya ka fi ka donot ka kam syukur bani eki e baro berkalong ke besnio klem jingkermen u ubala ban itu ya ka bat bahai kata ketien nganda pensyai kata balai bau bleu ong ka donot ke kam syukur bani eki e baro berkalong ke besnio kabam dan jingkermen fi namar ya ke ei ka bau brio upun ga donot ke ei ka bau brio utmu ga donot nan batip dan brio hagani ga perthai batip dan mano bleu klem ai u klem ai how brio bau tip ya ga donot jongwei palu brio ke ei ka baga lok ka perkhat aga donot ulok ro tip ya ga ei ka bau perkhat ulok ro Kaya ga bawa perkat kalau kam tip. Kaya bagi kon ki perkat ki kmek pa kim tip. Kaya bagi kmek pa ki dana ga donot ki kon kim tip. Namar ublay uklem ay hau brio. Dan ki brio ki balik ko bagi tip lot iga donot ki brio ka tade ga babakla wa jungay ikata. Dan balaban tip iga donot jong brio. Namar ublay ni ong uay ubala ban itho ika. Dan. Namar bamdan batim ya ka jing perkat jong ka donot changi na ka daw ka donot changi ka syukur pun ba pila pin le kum ba pi e ki priun de ka donot pi klem de e pila pin long pin le kum ba pi ban re ka donot jong pi ka klem ba pila pin le kum no re ka donot jong brio ka de ka bom don ba tip ka ti kat kum ka jing yo i jong blay
ublay wang ka do not jong brio ka dei ka bam dan jingerman ka ba syukur ka ba snew ka bam dan jingerman ngaru nga pediang ka nga kongo igata nga pediang nama nga tip ba ka do not jong brio hi ka dei ka ba snew but habau blay wang ni wei balaban itho ika nganut manong ba mdan shisha manong manong Ring sang tanat pat bo ang agad khat bisipo nga utrai. Ubayit ia gadonot nga tenjo ia gi klai. Kat ban ai ha wei barok kat bakum ki lenti jong u kat bakum so ki jing le jong. Na vi pet pat hang ni u play wang wei bala ban itho ia ka. Kaman u eu brio bala ban itom dan. Hendai u ong pat ia la di nga ngalau utrai ubayit ia gadonot nga tenjo iki klai. Kaman u blay u yo ia gadonot jong. But no pet you play she got not chungi. Mo u no play pet you got not chungi. U yo iba got not chung brio de snail. Ka ba shukor ka bam dan ching man. Te ngakwa bangan da kren shahi gani ba pindu priang ni ka. Wani o nga ba khoi do not nga ba khoi do not bam dan weru ba khoi do not. Te da pipuli na ga Bible ru uchi sushi si nu kren au Matthias kul nong ga ba khatsan. U ong ha ga khat ka ba khat pra khat khandai u ong Henry kita ki eki eru ki bami no naga shintur kimi naga donot. Kamot ike ego pikiran kami naga donot. Kita ki pentingit eu brio. Naba naga donot kimi naga jingmot babaman. Kaba peniap, kaba klim, kaba yakai kentay, kaba to, kaba skilam ler, kaba kren bany. Kani naga donot, naga dawa donot brio re mam dan jingkar man. Pinlap eu brio na bitar. Ndaula bitar palat, control kami kaba naga donot so. Hang tabin sa iyo ke jinglang masisya jong tu pria. Kai ka bang amot ban pen i finang ne. Ka banung kong tam haba ka babu kong suki ba ko ye donon. Taladang ini keren ya gani kat kum ketu ka bang puli mentan u Jeremiah. Nong bakhan nyo nadu khal bakhandai. Matthias nong khat san khal bakhat pra. Wong ka donon jong brio de ka bamdan jikama kamar ko basniyo. Tala daw jisu ang sugi ba khoy ga no te mano ken ban khoy ga no aba blay hi ang ga no chong brio bom dan jingal me tin le kum no ga ta kum no la ban pen khoy ni ga no pin da pen khoy ga no ga no jo bigam khoy te teng dan ki brio ki baksan nang ta ba ki ong ba ga no chong brio ga dai ga bom dan jingal men ka ba jopo ka ba jkhlia ga bom dan jingal men ka ba shukor ga bom ma bom la ban itu ka Wali siya sa ang tanama kadan ka juba pat na ka Bible ka ba ongkom niya. Haga kitab Ezekiel kalanang ka ba khatway. Masong tanat ikani ba kadan haga kitab rim. Haga kitab Ezekiel kalanang ka ba khatway pan. Pipuli na ka ba khat kanday. Piyo iba ublay ang ngan ay yaki dakaway pat ka doon. Ngan bu dagaman siyem ko batamay po jong kibat ngan weng no iga doon mau na ka doon jong kibat ngan ay dakadon do ki. Na pipuli susu igani filap bo play Ukraine susu ang kitab Ezekiel kalanang ka balay pun rio u ang igani kiktian u ang takhat bar pun rio ang ngan ayru ka donot batumay api bagaman siyem batumay di ngan bu apo jopi ngan klaw ye ga donot mau na ga do jopi ban ngan ay de ga donot do api ngan bu yu men siyem jonga apo jopi ban ngan penia api ki an jonga Ti pin raki iki jing bisa jonga bat pin le ru iki. Fi kani ka ding ka bang akwa ngan kren ngakwa pin da pele chimot ba. Kat kumu Jeremiah, kat kumu jing ong jong Jisu Matthias no khatsan. Kadai shisha baga do not chungi kadai ka basni ko bam dan jing kermet. Ka basyukor. Hari kat kumu kitab Ezekiel kal nong ka bakhat way khol bakhat kendai. Ezekiel nong balay pun brio no khol bar pun brio pin nyaw ter. Uplay ukular ba un shimno yel ta donot ko basniu ko shukor ko bam dan jikerman ko ba ong Jeremiah pi un shimno ikata wong ngan
Klau no, mau doa sangan klau, ngan weng sendan. Ya ka doa not mau, kamu tu ka doa not ka bersyukur ka bom ka ka bom dan cingkermen. Ngan klau no ya ka doa not mau, bat ngan ai da ka doa not doa ki. Fi uang ngan ai da ka pa ka doa not. Ndai shi tu ka doa not doa Jeremiah. Rai da ka doa not ka betamai. Fi hang tang ka kwa bapin yo e ka ni ka nongre. Hakanu ka por bau blay u ai ye ka doa not ka betamai. U klau ye ka doa not mau. U bo da ka doa not doa. Hagi we kintin u klau ye ka doa not ka berim, bo da ka doa not ka betamai. Baru bo ru yo men sim uang da. Wangan bo ru ya men sim mo chonga po pat kin peniai. Pangan peniai ki an chonga. Fi hakanu ka por u blay shime tu ka doa not ka bam dan jikir men ka besneo ka besyukor. Baru klau no e ka to u bo da ka doa not ka betamai. Hakanu ka por. Dei kata bang ko nganong fi ba ngan hikai fi kendia da ka por. Hakapor ka bau play ukuran ni ukuran kumni pengan pani fi. Uong haka kitab Jeremiah kalau nang ko life way khat life way wa. Hakmi kisngikin poi on tribe ngan tawi ka jutang ka batmai ka yeng Israel ba yeng Juda. Kum ka jutang ka bangala taw ba ki pa ki ka sngi bangala tiniki na ki ban wala mi ki na Egypt. Ia kata jutang jonga ki la penken la kalong la ngalalong utungai ki ong try nga kwa pin sama ngadang sidap keren ni gini sngi andai ngakwa kan wan rap yang namang keren ni gadono hakano ko poru play wen fi ina pipule bahai gini nong ko life way ko life way ter ukren chai wong ya ga jutang ga betamai wong ngan tau ga jutang ga betamai but ngan le kum no ngan Omi ka jutang ka betamai omi ka jutang ka berim ia ka bangala tawa ki pa ha ka pol banga petini ki na ka rije ban wala mi ki shi ka rikana wong ia ka jutang ka bangala pelong bat Moses bagi kon Israel wala kila depen kain ya fi ka ta ka de ka banga ai kren shi ngai ai kren ngai ai kren shi ngai ai kren balai di pidang wan ra biang itu ka jutang ka berim haba ong jutang berim ka mat magidan bon ki jutang ka ba Habaga Bible ka kren ga jutang ka berim mang ni kam kren lut ki jutang ki berim. Ka kren ye ga jutang ka boble yete bat ki kun Israel ha ka pol bu sei ki nag Egypt hang to ga riklau yete jutang bar Moses. Ya ka to ga jutang ki la depen kenya. Baru ble wang ngan tau no ga jutang ka batmai. Fi ka ni ga jutang ka batmai ka la dan na do ka ni ka kitab Jeremiah. Ka boble la kular. Kitab Ezekiel to banga pule fil nang ka balai pen rio. Ublay kulare ga jutang ka batamai. Baga jutang ka batamai ka jamanu, ga jutang ka batamai ka wan de ga porbo jisu wan chang ni ka pertei. Uyap ga din fna mi pa na ga jingtap. Uyo ibangim dan jingker mencho uthaw ga jutang ka batamai baga taga de da ka snam ka dong Jesus Christ. Ka de ga jutang ka dong Jesus Christ. Ka jutang ka bau yete. Mde syo bano bano. Ka ne ga jutang ka de ga bau yete baru play. Pagkataka jutang ka digi jutang ka batamai ki khat ika ka messianic covenant na niga jutang ka jong messiah ka badiga jutang ka batamai ka badiga snam ka jong uhi but nda haba wan ra ika niga jutang ka batamai usaong ika niga kitian ngan bo iya ka hukum jonga agi pentagi basyapo chongki ndai syu da ka tu ba tho Hare wong ngan tho iki ga da no chiki bikin long ngan no play chiki bikin long gibriu chonga Tapi pule lo duang kino mi kai shu we ilau prama jan mat we ilau parada ka baong tu tiap utrai na babaro kin sa itu yang ana do bapo tam do krafi fi kini ka ktien gede ba krau ba kini na babaro kin sa itu yang fi so ang suki ba ko do non bakini o iyo play ka krench pang ka jing itu yo play ta dawo so fi da perkat ba gini bang kren
Fi haga jutang ga betmai ngim yang na ruat. Ki kon Israel ga jutang barim kim nuat. Ki yang na jingai kim ito yo play. Re haga jutang ga betmai ujisu penlong ingi daga snam jong bangila ban ito yo play haga met malbano banda ito yo marmet. Nak ka dawa ga jutang ga betmai ga dega jing ga jutang ga bo play wan ra ingi bangin la ban ito yo jisu personally bangin da ito yo shimet. Bahkan dan kita ke jingi dai ke bejan baru play. Haba on kini yo play ke keren ni kata. Bahkan dan ke jing itu yo play. Mapinda yo ki bi dai baru play kan dan ke jingi jai ke bejan baru play. Begitu besule ni ama ke testamentim. Rengi dan menta ke jutang ke betamai ke bangi yo ke bani keren bani pelio jumut bani keren. Bangi de yo biang ke ta ke jing em ke ba. Ni yo bani kendu biang baru try de bangi keren dah men si ba ko job play. Fidei hang ta ngas kwa ngang fi ba. Kani ka ba ong sok ki ba khoi ka dot not ba kini o play pi ha ban so tho chi le yo ka kam dei to ba shong ba ban khoi ka dot not ba kini o play we ba khoi dot not ndan renda pila rung shi ka jutang ka ba mai u play wen no e ka to ka ba krena u jerame u bo da dot not ka ba mai wen ka dot not mau a da dot not do ma ka dot not ka ba mai man do la ai o ngan bo ro yo man se ma po jong ki fi ndau la le e ka ni ndau la bo yo man se ni sala ban yo e ka tin ke jong play ka da non un tho tho cho ka jing mon u tho ka da non ban ni nom klet chu ka tin ke jong play ta da don ke bri she ke li nga kum no ngan le ban la ban ken ma ka tin ke jong play nga puli ban tan re tang si phang la klet nga puli nga klet na mar phidang shi puli ka tang kum ke jing tho pa tho ka da no cho fi ndala tho ka tin ke jong play ha ka da no cho fi hang ta pin sala ban ken ma ka tin ke jong play takadang keren ni kani ba pindup shai men ta gisngi ba ya ga donot ka barim ka de ka pamdan ji kermen ble la weng no o angi ge jutang ga batamai but habangi ptiang ni Jesus Christ snga ba habangi kla ka ba mod ble ku tai ga donot ala bu tai ga donot chingi ngi jaman ngi yam ngi pa donot pai show play ngi yo e ga jing penim pikin mau kitab o aga kitab sam kala nang ka ba khandai kala nang ka ba san puwei kadai ka ba David ni sa irwai gitu ba ang pen khoi je ga no da ga ji sha ga tu ga khat kam dei pen khoi da pi puli ba ai ga ni kala nang ka ba san puwei na ga khat ga ba shi pho u David khlem ang pen khoi u ang pen lang ka no ga ba tmai ha po changa au play ba tu pen tmai ya ga men sim ga ba pe ya po changa fi kani ga ba ang tu pen lang ka no ga ba tmai kani ga man thao da ka wei ai da ka donot ka batamai fi pimla pin chupin khoi e ka donot brim fi hap ban yo da ka donot ka batamai gani ka donot ka batamai ka dei ka donot ka ba luwet ka ba ngi pai shop le so ong ga ni ka nang ka ba san phuai u debet wang ka khat ka ba khat nri khat nyau ong namar mem sngo man ga jing knya nengala ai mem shem sngo ba ga jing ai ngot hang ki jing knya ki jong play ki long ka men sim ka ba luwet ka donot ka ba luwet Perché besno si au play bena mi ben. Fitip kene ke ktien. Kene ke ktien ke bekrau ba. Ke donut ke beluet fi ke ke donut ke ba jam. Ke ba play la pen luet. Tak dau fi nap ki pri wat ki be shakri u play ki ba donut jan ki ke sarang. Ke ba ki kren ke ktien ke ba khor ke ba ki pri ki meng ke donut jan ki. Balai. Namar ke klempat ke la ke donut. Pla shakri de u play. Reka donut jong fi kadang nut ia ban keren iki ban pidang nut ban le iki be iki brio pidang kamu ban peniar kepot pidang siu keliang dah besnio nak kuang anang fi kata kadai ba donut jong fi kadang don kabarim reka donut ke baluet reka donut ke bejam ke bo bleu la weng no baru la penong dah kawai pa donut ke betamai fi kata kadai ke ketien ke bang kuat mentang kesngi bangan ia keren mat pi ni ke por ke donut ke bekoi pimla pen koi je donut Henry pila banyo da kawai pat ka donut. But ika ta ka donut ngala banong ka day ka donut ka ba kuwait ka manchang play.
Kani ga dot note ka ba pila don ka ching snosan ai ke prio. Kani ga dot note ka ba ngakren ha kani ga dot note bang jisu ga dot note ka ba khoi ngakren ni ka taka. Ya ka taka jing long jong ka dot note ba pi. La don ka ching snok khia ki min sim ki ba koror ki ba chat ki ba ram. Pila don ka dot note ka ba luet ka dot note ka ba pila ban jaw mat na ka benta ka ching jin jar chung ki wai. Pila don ka dot note ka ba snosan ai mangala dep kren. Fiki ni ka dot note ka de ka dot note ka ba tumai. Kabau try kwai ka ni. Habo ang sok ki ba khoi ka dot note. Ukren shita shaga jutang ka ba tumai. Shaga ta ka ba ula penlong ya ka ta ka aka ka ba tumai pa ka dot note chong priyo. Bat ba ula tho ka ketien ka chong play am sure haki mau na kanya. Hari tho ka dot note. Pi ka ta ka de ka ba nga yo i ka jutang ka ba tumai. Takadaw nga la jukuren hangni aga Jinghikai jonga i kani tamo takadaw nga mla mangan keren sa i kani hendrei kani ke jutang ga betama fi ke de ga kraw ba nan puli piang i kani wang kum ne pe haga shiti ga ba ar korel nang ga balai da fi puli ar korel nang balai lu khat benung kong kuren ke jing shekri jong ga jutang ga betama ba fi dibin so to ang hatong sedang bani ro ila de ningi dan kam ki wei shiti ro na fi ma fi long ke shiti jongi ya ga bala tho ga da no jongi ya ga bala ito la puli de brio bro ba paushna ba pilong ka shiti ukres ya ga bala 3 minut dangi ya ga bala tho om da ga sia ande do min si mu play ba im om ki malo ki ya mre gi do long link ni ap jong ga do not ke fi hang ta fin so tho wa so pol bu tho ki ni wang ka ni ga jing tho kam de shu ga sia ande do min si mu kho ju tho ba ga do not jong fi ka ta ga de ga bang kwa ga nong fi ndala tho do min sim jong play ya ka tien ga jong play ha ga donot pinum kret la no ka ta ken ga de jutang ga bat mai ga ba yete ba du Jesus Christ ka new covenant ga bangi ong ka ta ga messianic covenant ka jutang ga bat mai bo sa ong ga ni ga khat ba sao ka jingshania scam kat ga ni don do Christ jo play om na bangi long gi ba bit na la de hi ga ban prakhat ki ke na pot na la de hin rei ka jing bit jingi ga long no blai u bala pen bit ingi ba long gi nong ya lap gi jutang ga ba mai om gi jong ga dak ri gi jong min sien ba ga dak ka pen yap le min sien pen em ken fi da fi puli lot ye ga ne bro wai u sakran ha ga khat ka ba khat san wang shisha ken wat hadu kani sngi aba puli yo Moses ka jingka kadang ne akado no jonki hele anda kan pai kmat autra on lot no ita ga jingka kmat ti utrai ulang umen sim ba ga badan umen sim utrai ta kadon ga jinglai do fi hanta hang ne pin sesung tho mangi bero daga kmat kan da kano daga bangi kmi shai kuma ga yit ga bura mutrai la nang pen kala don ngi daga ju iga don naga buram si ga buram kuma no trai bo min sim fi ga wan ga tu tin bong naba suk ta ga khoi ga no naba kini yo i yo trai fi ga ga jing shikri ga ba ga jutang ga batamai bo blay wong Paul to ni wong na fi puli ga kita Moses vi yo i ba ga jingka kadang don ga do no chonki kim la pediang yu jisu kim la so tho tin ge jong play kim la pediang gini ki ki bangi pediang menta na mabalai dan ge jingka aga dono ado menta dan ge bring pediang sa ge hukum dan jingka aga dono to ki kim la banyo ilut na snop si bang naw ngi kata bangi klem puli ba ai ne ngi klem puli ba ai ge jingmot jong ge jutang ge betamai ngi klem tip ge jutang ge bakumno ka bala do ka bala kut ka bom dan jingker mensho ka bala rim pitip ke jutang ke barim kam dan chu apa ong ke jutang ke barim kamut ye ke bible berok away kamut ba ngini weng no ngino mi nget chu ya kabang kren nang ni gedai ba pinio iba ke dai tang ke sernio andre ke testament ke betamai ke jutang ke betamai ke dai ke beshisha ba teng teng ni piniang ye ke sernio bengi penlong shisha ika kapakla do kata kata pimtip haga testament ke betamai haga jutang ke betamai kabala keren no pana du ko por ko dong Ezekiel Jeremiah
lawan ra da wa support ni uji su ite wang ye jutang ga batmai ngawan ban ite bat nga kwa ba nang fi u ong soki ba khoi ga do not ba kin yo iyo play fi yo inga la puli men tanang ne ka do not ga ba kum no ga ba khoi fi no mi yo ga do not ga ba khoi lam dau play u weng no ga do not ma ka bat lam dang i kla ga ba mot ni de shamu play da pen kla ga do not ga da ga jink ta ga do not ga ba shipo am dai tu belong ko ni sel ga jing la ni am de ki pani ap riu ga le ga jaj ki khrai kli ga kam dai gum ga to ni ni dan menta ga jutang ga batamai ni dan ga jaka ka bo blek pen kala ga no jangi bangi e ikin nom shon bangi msiu kliang da ga besneo ka bniat namal ka bniat kam dei sho kala de ga por ka bangi niang ga jutang ga batamai ka ba ye kita ki bekren ba nyi ngi na ban pen sha sa ga wei ga ngap la da thap ka wei fi pi haban sng thoi ga jing de liu jong ni ga tien ni dan men ta ga jaka jong jutang ga batamai haga ni ka ba ga dono chingi la pen kala da utrai mdi shu da ga bangi shu pashang mdi shu da ga bangi shu le ka de ga bo bleu la wen ni ga dono mau ula bo da ga dono ka batamai nga kwai ka ta ba pin sng tho ka de ga ba chliu ni ga tien fi ka ni ga dono ka bangi ka ran ni ga de ka ba klem asap kani ga diga download ka bam asap ka bo play kurana ga kitab ya ga gospel yohanes nang ba ning kong ga khat ga sa bu nyaw bo ong yo nathaniel hakmi u kun ja israel u bam dan ga ba asap ga download cha u play ko ai ga download ka bam asap nda fila shakri u play la do play u la pen ka lai ga download cha pin nai asap sho namar u ei ba dan u kris wong ni sti ga ba ar ko na masan ga khat ga ba khat nyaw ong kum tala da eu danu kris long jing khau ba mai ki berem la du no khmi ki bro la jalong ki ba thamai ka pa mot ba ka jing long chungi la pun thamai lut kat kum ka jing pun thamai ka jong ka jing shim no e ga do no berem bat ula bu da ga do no ka thamai ngak ko ba ka ni na rung shi ga do no bi kan shai fi pinapuri ye ka ni ka jing long jong blai gen ngak ko ba nganda pni ba man ta gisni Bau play da dan interest ikitu ki kam jungi ki bahabar da dan interest ege ba pipen pau shege brio ge ba pikren ge ba pile kam da dan ke ka bau play pet ka de ga donot masai so tanat ege tu wat na do ni ka por pa dong u samuel ni lai puri boni ni na ka tu ga bu jet yo siem na ki khon ki jong jesse no Samuel ko prophet ulai waru Samuel prophet Romeo ilo diga dono Romeo iga dono tadawa sa ongi pimene bam dan bala ban yo iga dono le shukor ko bam dan jigar ben nda bo play pa yo Samuel ban jits e marin bula kendria no sol wang kele shi yeng jong jisi jet ni ki kon chin rang jong wei u ban no si e ma ga jaka jong sol umut ban jit yu David klem khatang ni Fio i tang ngan puli tang kendiat ita ka dai na kala nong ka ba kitab Samuel ban kol nang khat ri ko khat ka ba nyaw ko Bible kong try ul ong how Samuel what kami ye ka khamat jo u lemne ching jrong ka nyang jo namar ngala kenta jo u nabo u play kami kami u brio naba u brio yo i tang ye ka dur ka ba shaban re try u yo i ya ka do no anga ngakwai ka ta utrai uyo i yaga dono taka dono bishakri yo play na sa ong probori dia pen khoi yaga dono fi haba ngau pen khoi yaga dono man dei man ong ba fi la ban ri khoi be tik mdei kata ma pen khoi yaga dono man ai ka jing thmu jong pi jong ka dono ndei ba back ka motive ka intention ka motive ka jing thmu ba ai kin dei ba back la fila kum ta fin tip ye ni khat snow ship ting ye ni khat ong be da kum ta per khat long conscious ye ni khat khat ba bo try na do个 testament rem ula ong Samuel me what kami ye khamat la ni ga turi personality to ko mind long brio be pe bi khan bi i ba brio bi i piang re ka do not pa ga ba ken riang u play wang me kami tang ye ga ba shabar u brio yu i tang ke ba shabar Ringa nga de play ko yo i ka down. Nga ka down nga kwa ba pin so tho ini tin khoi ka down. Kadan kamba ba pin tip ba
kadok not jengi kam koi kadon kam bangi deban syukulah ka bomot ban IT syau tuai nama bangi don ga jutang ga betmai ublay kula ban weng no e kadok not ga barim mai ban bod ga kadok not betmai nala bod ga kadok not ga betmai fila ban yo I yo tuai abang yo I yo blay kam da de ban ban yo I ga dur jong u gila ban snot ho ban yo I bahai ke bo blay kuren betmai ngakan mau sa I ga gospel Yohanes no balai ko balai bo wong yo Jisu kuren ni Nikodemus wong lem da khapat yo prio umla ban yo I ya ke hima ga jong play umla ban yo I don kaman khapat balai don kaman khapat ba on pen kala ya ga do not don kaman da kha ya ga do not ka betmai po yo prio betmai po ga do not kada kita ka daw sa pi ka bayar ba ni Jisu ang sok ba khoi ga do not wong ni ko di mas lem da khapat yo prio man kham no don kaman mat ya ga jing khapat da ka pi da kala shisha ba do da weng ni ga do not mau baru da pen kha fi jing law man sim ga betmai baru wong lem kum ta finomio I ke hima ga jong play kaning kam da keren ya ta mungi yo le beneng ai ka keren je bang ga jing yo I ka shisha yo play da fila yo I ka jing khapat ba sa shi sien na to ai fi day hang ta pi sa sut ho ba ka tin ga jong play ga day ka balong connected ka badon jing ya day ka ba ya nga jiyo I ga ne ba ki prio ki perkat be pule tu ki na ba pi pule tu ki mo ki tu ki Jinghikai jong Jisu lo lo na da pim perkat ba ga ne ga bang keren ban wan ra ga jing shai ga kan jamin sem binam so to nan la ban so to la da kam dei da ga kan jamin sem ma bi pi ong so ki baduk ga men sem da pino no so baduk pino so ki ba so si kum no hen so ki ba thangan na ga no kom ring la pan shai fi ban ta wong so ki ba khoi da ga do no kum no ka ni khoi kat ga jing jabo jong ne ga perthai mata lain na la pen kelai ga do no chu do no jong pi ga la long ko khoi bat pilas dang man sngot ho ban yo I shapang play hado pim sngot nat pim sngot komen bangi yo ban rung shagane ka pateng ban riu ko bangi yo ban mat bangi ya gane ge jing penem ka ba Petros about ho e ka nga ju kren ni gani ki snem gi bala dep ong ju so nat bai gani ka bo Petros ut ho e gani hado pi ju per khat e gani nga ju per khat pro bor bo ong ga city ga ban kong Petros ka na ko ban kong ga khat ga shi phau ter ter wang shapang gani ge jing penem ki nong i thulu pa ki ya wat ki yet biang biang ru ki bala yet thulu pa shapang ga jing ai e ga ban so wana phi ki de yet bhai ga no la ne ga bakum no ga por mun sim kuris u ba ki lo jipni habo yet thulu pa ga jing sha u kuris ba ga buram ka ba bot ki ba la pen pau om ki in re phi bala pen tre ga ki bala ya lap men ta phi de ki bala yet thu khana ba ba phi do mun sim khoi yo bala pha na beneng ha ki ru ki angel ki akwa e bandam chingo nga ju so tan ini de khot pala ga por nga ju sngo komen nga ju sngo ngo yo play bangi klem ima ga por jong nang thulu pa ngi klem ima ga por mo ka jong testament ga bari ngi im ta ga jutang ga batamai ha ga jaka jong ga chipne ma ga ya jong ga jing ai bangi yo menta ban man im sim khoi but ki angel ki pet ye ga pateng ban rio ki riu khoi ki berim ki nong thulu pa ki kwa ban yo ye ki klem yo mangi menta ngi enjoy ni nang ta daw nga song ngi la day ban sngo ngo yo play bangi don menta ga jutang ga batamai bangila ban yo kata ka do not ka ba khoi de shu daga jingle daga jingla re de na la wengi ka do not mau bara bala bu daga do not ka batamai hang tangila ban ya ba do play ba bangila ban yo yo play aga ba kan jaman sem te tongi ni twai no aga ni ka por nge la long ka jing to ye fi ka ne ji kai ko pa nge yo play kat kung ka jing shai ka ba ma ai ngala kren ni ka penlong ini ke brio begini yo langi kata ke jing shai ke hamba ha shu ma ongo pa suk kita ke bakho je ke donot na begini yo iyo play anga aingo imeba met thao hangi ke try ke ne ke lenti
Mangin yo rung mangi shi ne jutang ga batmai. Mangada ngej kadege eke ba krau ko ba. Men yo lo tie ga buram. Haka keteng ga dong chisung tuai. Amen bat. Amen. Blame kul ku ifi ku blai shibon.